Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumulay pi perlok baro akhir ke por pedang sobhai pi sachisin sha ke program ki sao yang ki por balawan ra don nong san hima. Ti perlok mentah kenti jong ni ke program ni wan ra shapi ya iwei ni ki reu kong san di bangala ban ong ni baladan ka ni ka kam but ini ide isamla Naisha Richmond but ka kam ga ini samla itrei la ni ile kade ha ka ba I drop wan dur la ni ka ba ki ong ha ka ti nong wei ka tatu ti hoi kum bagi lai iba hak perthai baro ko we menta ki bre ki ale ban penwan dur ni ban design mau ke baki ong ban modify ya kata kamet ikiti ikino ko ki benta jong kamet mo ka baki island ban bagi le ya kani kalong bai karukom ka baki pen smo ti ya ke ai ke baki dan ka men sim kum ta ki ale ban penwan dur no da ka baki draw kamet jong ki ho la ni perkan kalong ke ai ka ba isi la ni ijri ha kawai kurkom henry ya ka jimut jong ki bai pat ngimla bantip kumta ka jingroi kita tu ngala ban no ni kamde ka kam ka basnil henry ka shongpat ha ka jing shim jong ki bre ti menta ka kenti jong ni ka program ni yo banyak kran bat ini iwei isamla but kendiat shapang ka jimut jong ka tatu badru ngangai scam piru perlu ka bapi ni ka video pin so sha ya ka jimut jong ka bat balai bagi bre ki draw ya kita tu di perlok to klaim dapat slam alino kan mentangin sedang ya di program lingba ke jinya keren but isamla Naisha Richmond di na ini ke por ngasih ini kabupaten yang subhai pisen di program jing ni mo but kublesi bonam ta kapor ke jong pi ba fila pulai nitip ba filong ibri bon kam tam ngani ka kam ka fidon mo ha ka baki pat ba ni ki prop hi ki bakwa ban droi kita tu ki shedwan pi mo di kublesi bonam ta kapor ko da jong pi ta aku apa finshim ni kena benta bapin pen itu ialah di mos perlok jomi nadu ka kerteng terajung pi nang ta pade ka cakasong ka bapi song pisa kani ka dong ka than nang ta pade ki jimpuli jong pi bat kum ta ter Blay barom ngaketeng Naisha Richmond tarian ngasa ho sosen ngapuli ngalada puli my ka bachelor songa ha St Edmunds College pass out how snem arajar khatsan ngasdang kani ngasasdang rekam lajong hapor arajar khandriu kita pakah ngapo hidup minta mo kum iwei ni kita ki tatu artist mo kum ki ong akte no wei tabatai ni khanjat shapang ka jimut jong ka tatu kat kum ka jing sutho ni ka jing shampang jong pi ka tatu ka song halki iwei pei breu ni lampong kidan ki ba kwa tatu ma ba ki kwa ban pen internet ya kamet lajong kidan bale khnang ba kin sa jing kan mau ki me it pa ne ki ai bei ba thain la ba no and then kidan ki bale pat long ba ki kwa tho ki kitien blay ne kitien ki dur blay thau ki to kidan ki bre ki bawan ki bale ka shong hi ki bre hi ka fipet kumno ya ka tatu de kadon kidan ki ba le tatu ba ki ko ban
ban pen nong kum ban pen scam ya ka man sim ki na ban kan mau ki ba kilong ki brio ki ba klan ba kin ya kum ta shakmat teng ki sham jing shitom em to ki shim ka ki pale ka ta tu kan ba kan so klan ya ladi ta Naduk menu pila sedang ni kini kam ta tu mo bat kat kum gajing mau jung pi kum gajing mau ma yano pi droning kong long naduk ka por ka ba pi sedang ke ngasdang tatu ha usnem arhajar khatnriu ha ubnai me dang bakla ke tatu bangalek ni kong du dari I dan mi parlok kadi melek ha kejat so I ke bakam he hi ke ke tatu baning kong kain tambah syua kata long ni haban practice long man kasni aduh si benai albanai kum tu ban bukan bet gal ni bukan kan bet ke ti kum tu bukan yu kai ti kum tahi kata first tattoo ke di kong do kedika mandala tattoo nama kala namal bangan do pabadang hi long aset sunat bandro padpen ni ti porba kolong ka banle tattoo do kolong kum jo hi jakaba fi irong ha kat pi dro ha kat ne ha ke canvas mentapat long fi dro ha ki you can see dok ki bre pakin ta kolong kalong kaya stream hi ba kay bang sunat banle te pabang asdam long sa suhu ba kalong ka kaway na ki kamas sunat palat banle adu bang adu mentalong manum kom la ban ban ong bang le da ki kam ta khandiat iti bentam fi om tan mo kalong kaju long ko badro ka kot tingna tet ba kamet long compare ka kot ni patu phim sham sing ban penwan do ayu ya ngahi menta namal bang try bang la nak nula kelas nem menta bang tatu ngam so suk ban draw ha ki mat ki brew ban ba draw ki kot namal bang kham sitam hi ban ni ba kham sitam tamalong ba practice bala ba le man kasni kum tu la kham ko ti ru kham yan ha you can ban draw ni do terus mutan ba fi om nama ba ya kani ka kam pila le long ka pila don ni ka kam la prasnem ta ma to hatu pi la lek puli pila pendep jing puli ha pendep kani ka kam ni pi kani ka sap ka pong jung pi ni ti Pabangala graduate ko to por tinga kendo I dan we senior artist kan mo ni ki katang piban iwan hima hi be ma bla ki jing draw jonga kum to no man shwa ti ong ba kum ta ong ba fi kwa ne ban sha hi kai ban ne tatu tingong tu ko por dang sudah puli tingong dang lat por mo tingong to la kali ni yang ru ki ong kile ti nga tre ha ihikai ma ihi na dong shudong na do basdang long no arbanai live ran tu shabangan stang ta tu ki bripat ti dedap nang turu nga tre lang bat I ha kum tu kat no hadu Andrew banai tenang tu pat ngalek sakal kata hang turu ke hakal kata nga tre ti hang tu kidang senior artist ti bawa nak keleng tong kilong bay kai lang kan ber khoi tu fi kat fi hikai kata ka style tu hikai ta kelong hikai ta kamu dia kata nera hai pio ni tai ba pi ban ni itai ba ajing hikai pi ado hundre banai ko Andrew banai to ka jing ai ku play kalong itai ba pi ban mo kerting tara no pi ban nong kan ba pi ban nong kan ri ka jing ai ku play kalong pi na mar balai pi la mai thang ni pla era menti ya I na I ka hado bi la poi ha kan ka benta jong ka jing im ma ki ba kum ki ki judging draw le ni te ki bang ong ki ba pi kam prefer te pi kam jet ti por bas dang ti ka bha ba fin le kat ba I tin ban nang le bar khoi man ba ha ka wi kam tam ba tri kum haslong ba kim da bon than ki yu ba le tatu kim pat don ki tu ki ba jet style la jong kum tu ba kin le te kum ta kum mangi menta ni hab ban le hi kat ba ki wan ki client ki style ba ki ba pair te kum ba barang tai shabar kum tu pat hang tu kila don ki artist kila jet ki style jo ki kat ba mon ha tu ko por bangarang le tu ngadang le ka ba ni hot black work ko ham focus hakata hi ba ki tattoo ba long black and grey bem tu long kabayong bem tu ba ki style ka style kum ta kan pa bon phai ni pat long ba mdan ka kum ta hi hab ban pen men ki klai mo ki kwa style yu kum tu
Menta kat coaching sunat jonga sunat banyak ke oriental style and also ke ni ke ki sentiu ki long color tattoo samba iron tu ingat menta sunat kita ta nomor mani pila ong dei ha ka beli bat ka ni ka kam ha shwa ba fin rum ni ka kam gen long ta pante ke jing puli ju pi dei ti hatu kani ka kam ka ba pi ngalak ban ong ba ka ba pi la i jingai ni ka ba pila ang lut na du dang rit ni kadai ka ba long men swa pi don de ka e ka in life ka ba ki ong but mentapat kumnu pila pois kani hatu kata ka e ka ba pila pusan pila perkat ni no ke ni te kam de fi ka la perkat ke mamba ke sulong ke poi long ba per bangala ke pembangunan sedap ke BA tu ko por bang Camden dang sim of dang up results itu por bagi hot aku tu ko por dang temu balik kuliah fine arts mengenai yang bachelor fine arts tu ko por di ngalale cipor tambah ngapoi wan pai biang di aku tu ka supoi long ba ni kendo piban ikai kumta and aku tak por i banga i ngak poi ke jing su thu banga so tunat banyak ke kam tu ha tak por pat ngala klem kat su hi ban le tu ki kam ken ko por ba pas tunat ti so tanat si bon mo na mar balai ba ko nga so tanat na mar ba pi ong ba kani kam dai ka ba pi lai kan dai ka dai na mar ba ka sulong no dai ma leng ba ka jing up result jong pi bat ru but ka ba kam so tanat su ka long ba pila dun lupa ka ta ka sap ban draw hakikot ani manong kita painter mo ti leng ba kani pinang penjana su but ka poi pen banda kani pat ka wi ka benta jong ka kam ka jong pi ka ta ban draw kita tu ma ti aku abang buat sekolah ke jingkeli ba hatu long ki clients jong pi haba ki one shop hi mo haba ki pen i ki tattoo long nado men shwa kan ka ka jinya pair ka ba pi smooth ho nado ka por ka ba pi sedang bandro neng kong bat ka jinya pair bat ka ni ka ba menta long haba pi pen one door pi draw ki tattoo ki ba pa ki break ki ba pa pen bunyi pi kata ti ke song be ba la tri la snem menta ti por badang sedang kidang khamlong ki jingdro kidang kham red kidang kham kim padalong ong kum no kim pad pe san hi ki por long kum kat barang yak snem pad long fla long practice te kala ka ktiu kala khamya han tu ka jing mo jing pat kala kham ya ti ke kom design ni kita tu su kala pair ka kom entah hilang kat barang yak snem pidang you kan pidang Champang champang Maksudnya apa pi ong mentan nomor beli ya kadai mo ki por swam sulong be tattoo draw di gitar ni itu draw di gitar hati itu draw di sentiu lili draw di long kum tati di gipsen lah long di gipsen balik kai du kan long tu di mentapat ani ki berkila champang kila ola la kwa mo keng kidon kum ba fi ong mane kidon ki badum dan ni ki draw kita tu dekat dur jong ni di jong ni mei pa ki kun ki so long pun jai mo di ni semua tenan baling bagai jenjak inti jumpi prasnen ban ngitip ba pinang teng shushu ya kan ni mo ti kan long shisha kata ka jing sorong ni ke cela bakin mi ki ken thairu ki batrai kan ni ka kam am tak ki shinrang mo namar ba kum bingli ish ki wei pat ki benta jong ka perthai ka wei ka ba nga shat ka wei ka benta jong ka wei ka artist ka ba nga shat ya bi ha ka de ka to ka ba penya ya ka to ka dia ka to ka kedukan LA Ink masih pet hai ka to hai ti ya ka tu ngai ba lengba jongka ki por ha ki yo training te tinga try lengba jong piru ki porlok ki ba namar ka perthai du kam menta ta mo kani ko ko wen ki kam tinga ngai scam ba piru pnya sam le mi ta ki jing hi kai ba pi la yo ba pin a jing hi kai ki ma ko be shi bon na i dem ta kani ko por jong pi tinga ko bu ndo sko pat ka jing kali ka long ba hatu ki shai don mo kini ki ngilaban ong ki competition ni ki ko ki ba penlong di ki kinja kin ho le ni ki no penya ki seng mo pair ki bede bat kan ni ka like tattooing di hatu ki don ki bakum kita bat pi shat like esim benta ni kum no ki bon bha ki dan keleng ka pathai kin ka ki dan ayu kadan ko ka kadan in India kadan ko ha Delhi kadan ha Goa menta kelas dang keleng ha sulong kila ikran hi ben penlong tambah klem pat yo
penlong hadu mentaru tamba hagwati kla penlong threswa covid nama ka kia kop ke untuk ke iu ka style la tamba Dapat ilang kacang-kacang mo. tamba ngampat jeng gitu maba Julai saya. ngalalet tamba Bila lain. ban compete pat ang compete manya Long haslong balik kimpat lah pun orlong pada buntan tiki iu Tadu atas atas. kan maba Kamu tak guna apa? dang du nam ha long kiba iu pen kiba biang dang du nam ha tamba biang tam ta kelas sang hikai kiwe pat tu kala suki ka klakio kin naru pa badang sang ngabat mentak la her sibun ha shalong ro Tangi kermen mo pa. Alam ba ni kecil keren sungi perlu kita pay gini video kini aman sembat. Long kila ban. Lada kidon ya kata kasak kin pay bat kin boot ya kata ka ka kidon mo. Ti tharakan urlong bihi kan ngono kata kecil ngono jengki mo. But ka eka mga kwa ban bu ha ni ka por am nai. Kalong ba ya ki clients jong PT. Oh ni la ban no tin masuk customer mo. Ya ki customer jong pidon bay tang ki bana shilong ni pidon ki bana baru ki ba sayuan. nado pa ba ngawan pai shalong hi kila kidon ki bawan nado nabar kidon ho ki Kumna. ki teng ki turus kila i kumto kila kidon ki bala juan menswa por karakter buat kila ibaran sini kila awan sini banwan hale kidon bala through social media kumto kidon ki bawan na Bangladesh kila book lupa appointment kumto si banai arwana kila awan nado na ki bawan na snong keleng ki bon La mention mentan ye ka social media jong pidai e thoi ki perlo jang ni kana ki kin tep ti kin nang ai ki kershan ni pi menang ai masem shu pi ka e ka ha ki ba kum ki edit ki ran san ba pi don la ni bisa upload ni ki kam ki ba pi la de ban draw vision der mentat tang Instagram hinga don Facebook ko don tang type Naisha Richmond salap ke page kan ta perlo fla smo ka page jong ina isha ka de na isha Richmond but pila ban page ngan ongi pili ka po ha ba pa i jing draw jong i am kalong bet ki ka pa la ki ong aktin pareng kita ki top level ti la pa yang kat bat ki pareng ngai de bang surat jet ma ka de ki kata henry ba kalong ro jo ko por ka jing so sorong na mar balai ba ko ma ong mene ba ki kin thai jong i ru ki don ni kata ka jing la le ni ka jing ni kiti ban ro ban kun wan dor ma dengan try perlo ko ma ka jo ong ban ngaju kin tui pili ka pos ka por ban kin teo le ni ban pen pen slor ban I'm same ki jong i ko ta hangai scam ba ya ina i ru pin ai kata ka jo ka jing I'm same uai na pedeng ki nong draw tatu ma uba pi pida internet pida ya bi do ta ngam dan way exactly kumta nomor ba jala di rulong nga poi kum ban pet jong kiwe hi kain ke kam long ba ban ong pugdon ta way bang ya pet ju kata ngam kam dan ke mentaro ndana long ji long kidon ki tattoos ba itanat bale bon ki brio ki long ki different pieces kumta ban ong way badara mar ba ka pair ka style ka nang pair kumto kidon la ka jong kisap hi ki taman kan ri ada ka way ban jikeli kai na pedeng ki artwork jing pi le ni kita tu ki ba pi la da draw ki ba pi da smohun le ni haba pi ndala ada tray ka kam haba pi pet ki to pi da ong ba blank ni ka re ka wen ki jing draw ka bang da hun sha ki ladan ki are likely kumto ki bala dang manus nam ki pair nama ba manus nam la pair bang ka long time kala kham pair ka design la kham you kum badang step kat badang ya tau snam ki don kum are like pieces thara ki ba you ba hun sha kan ba yo ma ba ngayo ki client ki ai kata ka bangayo ho ka jing sanya ha bangan ai ki kata ka jing dro ka ma design ngaladi long kim di baki wan ra ma ki kwa leng ta ki ambo pen le ma pi okay dei ba pi wan ra hi custom design pi chna hi ho tik ma ki pat ki hun ho ki la long trouble sang hi long lai song lai kren ha lai tanat ka design kum to ti pa bale terus nontonat nomor ba pila wan ra ka ba bhatam bat kumaki ong kata perfection mo pila ele ban pun wonder bat pun hani ka customers yang pima kumno pat pi tackle lani kumno pat pi yele ban pun tengen lani ban I see mi kiti brio nomor bagi stu abadum tatu ti dung ternyata ma ting asole shin lawai si doktor tu tang badung tu na pang kumno pat pi pile pi I see mi kiti brio ti habaki wan dung tatu ha pi
ki bon hi ki badang suan ningkong gitu ki bakam Tinggal. ki kam ya ki dang itu gen ben pale no ba ki hak jing perkat jong ki la perkat kan pang hadu kata nri kampang hadu kata ti po ba ki wan ru long la ke jing kali ba ningkong no on kali ba kene pi ke befdang le ningkong ne fila juliet mencha mar di fila juliet mencha long ngar ngalaya da kumui ti ke kompen bet e ke kam ya po befdang wan ningkong pat ti hap kren hak ta kom ba ban petu iki ba ka kampang haru kata kapang tang po dang draw hitu kapor ka jingpang po dang draw ru ka song ha ka met ka per ki brio hi dan ka hajaka kwa le long pun pha le si kam da pang than kin da pha le na krung kapang na po kapang kumta ta batai ki kumta kin da la je ka jaka ba ki kwa sa batai lupa kin shem ayu kumno ka jingpang bakin snow ko por den la poblas dang droru la poi ki jaka bang asu bak ki jaka kampang la ngala ong pai ki ba pet kan pang ta tang shpang tik mishu kum ta hi Olong fila tip lupa begitu ki bentar jong kamet kimpang. kidan Kamu puli atat ya sains nih kamet jong puli. long kata nem man kan no po Pasto ma. akan no po spa go chu la last tu ti long dala poi tai jaka long kom ki kamet jong ki last tu ong ta pang nei dal la long Tempat tadi lihat ki bakun ki di Jakarta. Ki jaka bapang do te ki slakjan Kini selak. slakjan nakurung pang ha Ya selak jar udah badum. oh Udah banyak is. kadi jong Kadi chapang betul. jong hikam ni ban pen iki brio Ah. de ka pang nakpo pang Like no, it's nakpo open. nakpo bet On the whole. ka pang ha ko te kamet kam ni le dang la sa hi Mhm. ti kam da pang than ki sim praktik pang marbakila ki kim da ki fis hu bakala stang ka do ki por kam so thu hi nakle ru pang Ngasih kadang kau ka show kau bang sih pet separang ini ta. Kali kata dia show kau bagi sih who support Mexico. Hang tu pini EM ki break ki ba ani mai makin ki beri ki ba syak sak jel kan. Ki draw tatu yung muslong ba shu ai rong ti kong tu. Ndan ni wi jakai balai. ho Ti ki bakum ki turu hatu ki lajudan ki bakum ki beri ba air le tatu shani. kidan Kidan? ni ho kitu balong pi kali kitu balong Full cover ba? full black ba itu Full black kalau ba, ba tu ho kidan itu kidan ki beri ki bakwa makan tu kidan ki wipat bakile ka ba ya kata tu beri mensha bakile bakla ne ki kwa ban pendam no ka le koi kile Apa fi ong mentan pendam dai. Mentan dia adan tu ka Oh, tu ka laser. method balak ban laser dai. Ti shani shalong trek la dan ka tu ni. kidan kawai ha ho clinic kan ka nigrim sukile Oh tak le ka tu. Tangi suka tak nak bagi celah jungi balak ki mah ka beri ban. Ki beri ki balak mang kepala ni. Ki beri ki bakwa ban penjak kita tu. Ti but kumbala ong ina iman dia ba satu kam dai ka kata kecing draw lembut untuk hendak kalau ka ek bagi kuat ban pensong ban pen mah. To khenyak na ya kuat ban bu sekali kau kecing keli am namar ban ni bala. Ya keren ka beri tu kecing dung dai. Dan ki beri bapang em. Kuno menshwa tu kima ternia so jan. Di tu tang shwan tu dia tu pat satu tu tilong itu misnam ti kan ka badung mentaro kan misnam hian. dari ki ba shudro do line kum tu kim da misnam than Tu lain long ki ka shong ka design kan tu ba haban ban color iron ba itu pat itu ki kam misnam ke lalu kumedra sok. de ki ka shong ki jat brio pa de long ki dan ki brio ki bam da misnam than ki dan ki tu ba misnam chibon ki tambah kam put hi long ka di tang tu sipor hi marsendep itu hadian si kenta itu kalasan ya To namar ba pi fila dan ini kamu ngaku aku bu ini kecing kiri hatu bisa lap ki client jong pi ki dan ki ba bamhun ni ki bam internet ya kata ka ayu kecing yo let's say kat kum kecing ka jong ki kam ya ham hatu bisa dan ki ba komputer. Kat kumta tin nomor basya kata tingi persang ban lumpoy hero takapo nomor ba long yang irung ila dap design pa kumbaki kwa maki sya bangin sedang rung ila ya syong ila ya keren phang la pen i ka design kalong kutu pi kwa kutu flas mat tu te long kala syong be haki ken klajit ka design maki
kuat tik untuk kumangi tik ni lah design kalau tik kumba nak kuat nak kumba kadon kipa untuk kalau tik untuk hiha ka even si dot jom kikan te manong bikin sutunat ke design perbaladem umdan dan tambah ke kidan itu ba ke sempor ambakan jam ke tatu te kidan kita pat dakim sumar pha untuk ka thut nok khandet kidan higi even jing thut angka tatu tambah ketu pat haru la jam pat ketu tumnale ira ketu ti ha pasong hagi brew hi ba kumno fi sumar bakan thut kamu piong haga bade bagi ke skin allergic ke kidan ba skin allergies kidan ki ba mabaka shula haban super khabe bakalong kum bakala mong pas ni do am te ba ka mong tu fi ban sumar pha fi ban khoi man kasni pisat man kasni kemudian menlong balik lumar haru bakan la kala jam ken tu ka ina jrong se kat shwa bakat ka bakat bakan pat kho itu kalong ba ipen kasi long ba kho tu hadin artayo itu kala sang kho tu tapi ông ta kan mau kita perlu mencuarang le school coba like draw tattoo tadi tu mau ip di pesen la du kan dia dia tu pat sekitik sentil sekitik gitar untuk dia ting ting ada ni like ma ka jinglong tu ka sni dog kan along ko baban yang trot long ka kamet trong so ni tu di hari tu pat Sipang panggil alih siapa kenal ni cakapan untuk kita elak ban sat je tang manam pun iya tidak berterkong di ngamo ban hang ni ban habab hi draw gitu ki tattoo hagi client jong pi ma di subuh ki don ki ba pentip sepi pat ba ada ni lah kamet kasni dot ni kala long ko boy tu kala dong tu allergy don ki ba kita kidan kata kidan hi nama bat ka song haki be feel long ka kibri bakam long sensitive ya colors kum tu teng ka thut kum yang ayel di ru teng kala ruja belong kum yang ngam long ban le white ink yala din ma baka ka thut kasni do my allergies te bayang pat ke bayang sifes ban le bayang nama ba ki kibun banung kan kom thut hi bayang tu tambah ki kal tang sla or la le colors te teng kidon ki chances ba fi your allergies kan ma ba ya gitu ki ba yo allergies untuk kum no fishat eye jemput iki bakin le ban semua ketu ti kindala ong baki dan cinthut itu ke kebeningkong do bangi ong fat berkot be man kasi nai tai bakan jam hi bem tu long nai ta dawai e rupen nong su e bem tu kan la thut than desa i pat sa kita satan tu ki dawai e ban penjak ka anji kan oh kelak kan tahu ni dia la ku kum jok kalong mi allergy be has ni dok kan kam ni ba thut nak ka event ketika ka mat joki hite bakalong kum tu Tagi sekontan nak sih bonizan nampak tiki jim batai pensah jom pi mo namar begini kilong ki eki mengi dan kaman tip dia namar ba pi ladang ni kum ki pat ba am sipat bo te budan tatu am isuk hati o te dan tatu ring tip pat tiki jinya ti jong ukin ni ki bo ban mat banyak ba ma te khlai si bon nam tagi ni ki jing tip jom pi pagin pos ko pat kum ta jong chi friend ba hatu kani ka kam draw tatu ma kat kamu jis mojong pi kala ban ya kersan yang yang kasam bol badang sedang te kadang long sistem hi tu ko por tamba kat badang ya kisam kum tu ka thare yang ati ngam ngala kala ban ya kersan ken tam de pya ban ipod pak pun pya ban tristem ban la ban le tar ken tahi ma tono no ka kam long dung ba jing trash to mi sala ban kersan pat iki ti aku ban bu ka jing kali hang ni pat ban nakaliang ki bahayang hasam jong pi mo hakapor ba pis dang ni gani ka kam ki perkhat kum nu bat ki ong kum nu ye pi hato ki dam jing thut ni ki ai men sim ni ki nang ya pen shlo shu ye pi ne namar bale bang abo gani ka jing kri am na i namar ba pi ka jinglong jingman la ni kata ka environment hapo ka jlang jong ni ma ban ong ba ukun la ni ka khon hisen hi ba ki la he la san ni la pendam ki jing puri kamun ka thong jong ki kemegi kepala ni kata kajing mujok kemegi kepala kadebet bakin lek puli engineer lek puli doktor lek puli kini kita itu kalian dah perkat kalian lebih besar banyak bahaya ka sap jong kun ya ka ego kun don interest namar ko muncul ong no ba kanu ka sap ka bentar ka ba pipi dan am pada pitresh to mi kamu ka tu kan ban pemi jak po ka pa peni dia ya ka ti hatu na kalian jong kai ka sam jong pi email ipa ni bahaya ro ki amen sim bahaya pi ban nang ya chu kamat habade ni ka yang ini duduk pa barang ret untuk ki amen si may banle ka bangi sutunat banle te por ba ngap yetu yaki rubang kwa banle
Pak hikai banyak tatu eru hiki anu sih mek yang ban le kan kwa tu pabang omongan le puli le chabar le ska kta ban le tresa yu shatiru katur ki sami kenia Terus ngotot nak kita kijing I mean sim jong ki bahing sam jong ki bat kini kalau kijing I kubeli ki bahing sam jong ina iru ba lengba kijing I mean sim jong pi lengba kijing penslur jong pi ina I lala poi kat ni hagani kebenta jong kijing impat kermen barang ni syakmat inang yai pertu susu inang yai tres tom susu iki ba I ira dan benta kanang ba inla pan banyak sam len ya kani kasap dan kata kijing champagne kejong I siki wei pat ikena ta haka bide pat kata pat na I ko mangala ong menne ma hatu pi don jing mut ni em ban seng dikit Islam ajing hikai ni ki school na ka benta ki wei pat ki para samla ki bidan jing mut ikeni kejo ka kam ka pi don kata menta ti ngampat harai banget stang ban hikai nomor balong kakam barang kia atrai gen lak kat barang ya kisnem ga kwahi mo ban hikai ki ban ai ban yarap iki ru bakin yo ka jing hikai ka babiang bakin ile ka iu ka kin tatu da ka jing su thu kin liber shile rumah tu tetang bang trai kan simpor shot mentate pangikir men na I ba lamba kata ka jing ajong pi mo pil ong badata kam dei men taru andai hadin hapot lamba kata ka jing long la kloi jong pi ban ai kita ki la jing arab ni ki jing hikai ni kerman bagi samla ki babu ni ru kin wan sapi ki wan panjing arab ki wan panjing mut na pi bat ko mala ong men perlok pila es ngoi ka account jong lisa pila ban taxi hapo Instagram bat pila ban kli ki ba pi kwa ban kli ma ti liza ni tit halo ki ni ki baro ha jing ya lenti ma ha jing em no bre ru un ma bi ki jing e ta ya tho ingi khan dia sa phang ki jing e ki ba pi kan do na do kasni nang kong ka ba pis dang but hado ki ka khlimat ka ba menta but nalor ki jing e ka ba penlong ba ye pi ka ba push ba ye pi ba pin nang ya chu khamat ban thom ni ki jing e klam de kan ram di ki jing ti kan ni ka iwi ba ka jing ba chan jing tan ko por de por brang stang hi nomor ba ku ta nang sedang padan ba thu than nang ti kadang ka kham stom hi ko por ban pentip ikibrio pemilih kunta ti kadang ka kam rodang suki hadin ketupat long kalayan ben sipor tambah hadin ko covid kawan covid ko por temio le te arsenal susong long kham no pen ka yu ka studio ban tatu salia hi ban khodi kibrio nomor ba ka itu ko por te kalong tuan men hadu mentapat wa kala sang pli yang baru khot kum tu kalayat sang ya bet yang kam kan kala to ka jing pasat jimut lah ni kata ka jing kentu ka ba pidon ban ong na ka benta ki breu ki ba pet ikini video bat ru haka lah kari baro ik wei mo hagari baro ko wei ba na ka benta ki tu ki bas ngotho ba kalai kata tu ka jing kentu jong pi ba haka ju ko por nga kwa ru pin pasat bat I mean sim ki khna samla ba pin ai kata ka kentin kentu kan pham ya ki ba hagaro nung ko kam ga ba ki don ki ban tresh tom ki ban e wala da ki don ni ka sabru ko ba fin ai ni ka jing kumba ong ne ka tatu kam kam ko basniu ne ba fit ban chapet po haki wiki brio ban ong ba ki brio ban tatu ki de khna ki ba khai ne ku kadi kalong kum ka at ka ba ki brio ki kwa ban ha ka jaka ban wa ha ka ro ne ban bu jing tanat hayeng ki jet ban kin ro haladi ba kin song tanat ya ladi ba kin ya ladi hi ka bagi song tanat maki hi dal yu kumi ki khna ki ba kwa ban the fidan hi ka jing song tanat ne ka jing mu mo banyak ha ba fidan kan ka kam ba fi song tanat ban le fi ban trish taman kasni long practice man kasni di ban le kam kai di ban chu pe tri tang sisin la non ong obam poi shata fi ban ave ka ta kan hi jing stam ka ba fi ka fi do hi jing stam tang ba fi ban ya le hi ban persang ban poi ka ka yu ba fin poi ha ka ta ka ba fi snohun hi dalade ba fi le ka kam ba fi snohun ba fi sutanat ba fi it ka di ba lang ta hi ba ha pe tri stam ban do ya chkman
Toh, kubleshi bona inam tagi tiki kintin. Pensyai di kintin perstok jong pi nam tagi perlok jong ni ma. Try perlok pula yo sngo. Ya ka jingmut jong katatu. Kam dei tang bosu ong ba. Haba draw tatu kam pin perkat bagi beri ke pas ni. Kom boy ong na ingam ko aso ban ban na ko su thu ya kani. Ba nam tagi tiki kena samlaru ba. Masotanat ba ba ong ba. Ndai tang mo pitri menta menne kamut pin ong no ba kani kanam nyalam ne kanam poir SA hendrai pide ban 3 minute 3 stom man kasni namar bu so jong jing 3 stom udon dai nata kadao kani ka porlok na try pig ba pet ngin video ri pinyo ngin ka jo jing ai jing mot ka jo jing ai men simbat ka jo jing ketu kan pam kanang ba pin long kita gi beri ba 3 stom namar ba ubreu ba 3 stom bon sen upoi sak clear jong lu di sasisian kubleshi bon na inam taga ni kapor ko koro jong pi par porlok ni la poiso ko jong ni jing ye kren pat nga scam da ka ba fi pe ni video pinyo jing mentoy ha ka bele ba tatu ba ro jing ye kren ki bangin namon ra su pi video ye ka jing mentoy ti ngai kuble ye kapor ko koro jong pi kum bagi ju kersan bat kum bagi ju melen hi ban ai men sim ye kini ki reu sam phang jong nga tharai piru pindon ye ka jo ko men sim ai men sim ye inai ha ka ba inang la su ban penjanai ban tresh tom ba ina ban ai pat pan sam ye ni ka sak ka pong ka ba idan di dahi ni ki jing ye kren ki balingkot ni la poiso ko jong ni ka program kuble shi bo ni ka por jong pi